Ka National People's Party NPP jong mau kerwat blok haka handret trek uno pra kali banjit thmai ya kinong ket kam ke ban selong kinong trei ban pentulun ya kam sanhi masima haka mau kerwat constituency. Hagani kesini ledon lang Presiden jong NPP Southwest Khasi Hills District Unit uba ket borlang nongrem u General Secretary ka Southwest Khasi Hills Unit uba working sangriang bat kumjuru Presiden ke NPP jong karani kor block unit u Nelbi T Sangma. Ki nongket kam bertemai jong ke NPP kamau kerwat blok kilong Presiden uba Rowel Lingdo, Working President uba Enbin Karoswai, General Secretary uba Delin Snaitang, pada uba Remdor Shela, Treasurer uba Lamprang Ton Lengkoi, rengkat bat lai pungut kidkot. Hadin kejingyalang Presiden jong ke NPP Southwest Khasi Hills District Unit uba Kit Borlang Nongrem, habagran nikilat patai kubor. Ulong bagajing tumu ban penlong yang kena kejingyalang, kalong menang penklan cucu ikirukom terekam jong keseng. Namar da kejing don jong kena keklam, hagini ki arsnem shimlala ban penlong yang kejingyalang. Kumta lengba kena kejing jiet bat kejing pentemai ginong ketkam, jong ke NPP mau kerwat blok, kan senangla ban trei bat pentulun ya kibabon kikam. Teka intention jonga bangi penlong ya kene ka blok komiti kalong ban reconstitute ya kene ka parti tehnrei menta ka kamram jonga kalong kumbang ong phi bagi don ki bakwa ban rong ki rong ba hakane ka parti ka jongi rei ya menta ngam pakwa ya ka ban ai ka nono ka komen tehnrei ka kamram jongi menta kum ka jing tha ka jonga nang ne ya ki blok komiti baro ar la ka dai ya karani kor la ne ka mukwat kalong ban enroll ya ki to ki rong ba bakwa ya ka ban rong ka parti tehnrei hakaber ber kandidat bade ka kamram ka jongi kalong bangin sa penna anda ada kapor ngin sa screen bah bat ngin sa jit yono urang ba ba biang tam uban yele ya ka election la kalong na mo kerwat konstitusi kumjuru naka ranikor konstitusi ngangai pa POE ki issue ki baki sarkar ki bala dep kim not ban shim handai ka sarkar ka jongi kala not ban shim da piong ya ka ILP da piong ya ka themmetor da piong yo border issue POE barok haji bakane ka parti jongi kala stang ban shim ya ki step kumno ya ka ban thau ya kilat kinti ban solve ya kini problem ki ba kum ka state ngilamar te handai ka jingele kadang don hapleng ka jingele te nakalian junga kung unong ilam juga di district na ay ka jing kitbok kruyang ya ka sarkar MDA po jingilam jong isar konrat ke sangma ba kini ki jingele ba ki jing thumu nam ta ka jing bha ka jing angnot jongi ki ba le se ken sa urlong kiwai ki development ki babon ki ba kani ka sarkar kalale te i ya kata mesia pek ka progress report kam dei menta kan dei haswa ban kot jong kan dei ka tem jong uni u ar hajar khatra hadu ar pholai te ya ka bahasa ya kata ngin sanang ya pek par chadin